Bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para baieit, to ngin khublei ba ngi long ki nongpop, na kaba ngi shim na ka sla kaba 13 ka kot lynti bneng. Ngin ïa pan map ïa ki pop barit, ki pop baheh jong ngi, da kaba ngi phai sha U Blei ba ngin ïa duwai lang na ka sla kaba 13 da ka sur kaba jam. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien bad da ki kam bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah ka jingsotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map noh ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Sane ïa ngi haba ngi la phai sha u da ka jingrwai ba myllung ba shoh mynsiem. Ha kane ka por ngin phai sha u da ka jingkmen ba u la map ïa ki lait ki lep ki dam ki duna jong ngi, da kaba ngin rwai lang burom ïa U Blei shajrong. Hymn number 346, 346. Nga mane ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga ai nam ïa me ko Blei ko Pa. Nga ai nam ïa me ko Blei ko Khun. Nga ai nam ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei ko Pa. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei ko Khun. Nga kyntiew burom ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Khraw ka nam jong me ko Blei ko Pa. Khraw ka nam jong me ko Blei ko Khun. Khraw ka nam jong me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Ka jingïaroh ïa me ko Blei ko Pa. Haleluya, haleluya. Ka jingïaroh ïa me ko Blei ko Khun. Haleluya, haleluya. Ka jingïaroh ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Haleluya, Pa. Ka jingïaroh ïa me ko Blei ko Khun. Ka jingïaroh ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Ko Jisu, ko Blei ba im ïa ngi ban shim ïa ka jinglong briew kaba kum ka jong ngi. Phi ïohi ïa me. Me don bad ngi. Me ïaid bad ngi ha ka pyrthei 2000 snem mynshuwa. Me la ïarap ïa kiba pang. Me la bsa ïa kiba thngan. Me la ïarap ïa ki nongpop. Me la isynei ïa baroh. Me dei U Blei ha ka dur briew uba wan bad ngi ban ïarap ïa ngi. Jisu, me dang don bad ngi mynta ka sngi ha ka Eukharist bakhuid, ha kaba me la ong, ngan ïai sah bad phi haban da wai noh ka pyrthei. Khublei shibun ko Trai ïa ka jingïai don jong me ha ka balang bakhuid jong me bad ha ngi kiba ngeit ha ka ktien jong me. Da shisha ko Jisu, me dei u juh Blei mynhynnin, mynta bad lashai. Im ka kyrteng jong me, praw ka nam jong me barabor, junom la junom ha ka jingim jong ngi. Ïaroh ïa me ko Jisu. Isynei ïa nga ko Jisu. Naba nga tip mynta ka sngi na ka jingpang jong nga, na ka jingjynjar jong nga, na ka jingshitom jong nga, bad na ki bor kiba teh kiba khum ïa nga. Me don ka bor ban pyllait ïa nga. Me don ka bor ban ai jingkhlaiñ ïa nga. Ha ka met bad ka mynsiem nga tyrwa ïa lade sha me ïa ki jingpang jong nga, ïa ki jingsngewsih jong nga, ïa ki jingkut lad jong nga, ïa ki jingduh jingkyrmen jong nga. Nga tyrwa sha me ko Trai. Shim ïa, ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me barabor da u thylliej jong nga, da ka sur jong nga, da ka bor jong nga, da ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Haleluia. Nga ïaroh ïa me ko Trai. Nga ïaroh ïa me ko Trai. Da ka jingim jong nga, da ka long rynïeng jong nga. Nga ïaroh ïa me. Nga ïaroh ïa me. Da ka bor jong nga baroh. Nga ïaroh ïa me. Da ka bor jong nga baroh. Nga ïaroh ïa me. Praw ka nam jong me. Praw ka burom jong me ha ka jingim jong nga. Wat lada nga pang, ka dei ka mon jong me. Wat lada nga sngewsih, ka dei ka mon jong me. Wat lada nga jynjar, ka dei ka mon jong me. Kumba me la leh ïa u Job, me leh ïa nga ruh. Ngan long duh jingkyrmen. Ngan shaniah beit ha me. Ba ngan ïoh jingsuk, ngan ïoh jingkmen, ngan ïoh jingkyrkhu. Ïaroh ïa me Jisu. Haleluia. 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 Ïaroh ïa U Trai. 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 Haleluia. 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 Da u burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Ïa ki jingjynjar jong nga, ki jingpang khlieh, ki jingpang shkor, ki jingpang khmat, ki jingpang ryndang, pang tyrpeng, pang syngkai, pang skhem, ki jingpang tonsil, pang klongsnam, pang shadem, pang shini, pang ulcer, tyrsan ki kti ki kjat, pang stem, pang cancer, pang BP, pang thyroid, suh jyndong, pang kpoh, don maw ha u ksang, don maw ha u khlai, kwah ban lait noh na ka kiad, kwah ban lait noh na ka ram, jingpang sinus, jingmih sempar bret, ka jingpang TB, pang stroke, kiba kwah ban ïoh na ki khun ki kti, ban ïoh kam ïoh jam, ban pass bha ki test exam jong ki, ki exam kam jong ki, ka jingpang ha ka pla khun, ki jingbelied, bad ki jingpang ring, ki jingkwah ïa ka jingkylla kaba mut, kiba mih ñiang thohlieh, kiba jer hoh sahiaw, kiba pang piles, kiba pang varicose vein, kiba pang cholesterol, kiba ïap shiliang, kiba pang liver, kiba sdang ban tyrsaiñ ki kti ki kjat, kiba pang u syngkai, u budlum ba kim lah ban ïeng, kiba pang ki lynghoh thohsiew ba kim lah ban kam ha ka jaka ba don ki steps, don kiba pang liver, kiba pang mat, kiba dap er, kiba hap shñiuh, don kiba duna snam, kiba mih nam sohmut, don kiba pang sohpet, kiba mih um beit u thliew sohpet jong ki, Jisu u isynei ïa ki, don kiba pang tlot, don ki khun jong ngi kiba leit ban pyrshang ban long lyngdoh bad riewniam, ïarap ïa ki ba kin ïaineh haduh kaba kut ban trei ïa ka kam jong me, don kiba klet bieit, don kiba kwah ban long lyngdoh bad riewniam, don kiba dap bnai ba kin lah ban khasuk khasaiñ, kiba pang ïa ki jingpang kynthei, complications ha ka met jong ki, bad kito ki bym lah ban ïaid na ka daw jong ka jingring ka skhet bad ka jingat jong ki kjat jong ki, bad ka jingkiew ksah ha ka por mynmiet. Ko Jisu, to ktah ïa ki, kiba kwah ban ïoh ïa ka jingkoit kaba pura, kiba kwah ban ïoh la ki jong ki life partner ha ka jingim jong ki, ba kin ym ïalehkai bad ka jingim, hynrei ba kin leh bha haduh ban da poi sha ka sakramen jingkyntiew kurim sotti, kiba don cyst, kiba pang HIV, kiba duna snam, kiba kwah ba ka jingsuk kan synshar ha ka ïing ka sem jong ki. Bad kito kiba don ïa ki jingsheptieng ban shong marwei, kiba don ïa ki jingpang taro, pang ksuid, kiba shah khap thlen, Jisu isynei ïa ki, pyllait ïa ki na ki bor jong ka jingduk. Kito kiba ïoh ïa ka jingshah tep doh tep snam ha phyllaw ïing jong ki, bad mynta ki rit mynsiem bad ki ïoh pang. Jisu ba ïeit, isynei ïa kine ki khun ki jong me, ba ka bor jong u bymman kam don bor na ka bynta ka jingim ka jong ki. Khraw ka nam jong me, khraw ka burom jong me, ban ïa ki bor jingleh byrtong baroh. Kham khraw ka snam Blei ban ïa kata ka snam mrad kaba ki lap ha ka jaka jong ka ïing jong ki. Kham khraw ka nam ka kyrteng jong me, bad ka burom ka jong me, ban ïa kita ki jingkñia jingpah jingphan jong ki, kaba ki leh ha ka ïing ka sem. Trai Kynrad, ai ba ka jingkhraw jong me kan tap lup ïa kine ki para jong ngi, bad ïa kine kiba sngew jem rngiew ha kane ka por. Men pynkhuid ïa ki, men ka sngi ka snam kaba tuid na ka krung jong me, bad na ki jingmong jong me, men pynkhlaiñ ïa ki. Jisu, siewspah ïa ki, men ka sngi ba kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu bad ïa ka jingaiei ba kyrpang eh ka jong me. Ko Trai Jisu, ha kane ka por nga duwai kyrpang na ka bynta ki khun mynsiem kiba rakhe ka sngi kha jong ki. I Jaden Khonglah iba dap 1 snem mynta ka sngi, na ka bynta i Fatima Kharkongor, ba ma i ruh ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, na ka bynta i Marty Linda Dkhar, na ka bynta i Banteilang Marbaniang, na ka bynta i Khlaiñborlang Khongsngi, kumjuh ruh na ka bynta i Pynbianglang Kharsyntiew, bad na ka bynta Ki mynsiem kiba la khlad noh pat nga tyrwa ïa ki, ba kin ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut. I Valentin Mawïuh, nangta na ka bynta i Shastar, ba in ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me, na ka bynta i Edmond Nonghuloo bad Margaret Dohling, na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i Leticia Kharsyiemlieh, na ka bynta i Riskhem Dominic Ryndong, ba U Blei un ai jingjahthait ïa i, ïa i Ïomi Kurkalang, iba dap mynta ka sngi 2 snem, kumjuh na ka bynta i Kong Blistela Kharmuti, iba dap 1 snem, iba dei i hynmen jong i Babu Protasius Kharmuti, iba dei i volunteer jong ngi. Kumjuh na ka bynta ka jingkhlad noh jong i Alphonsius Kharwanniang, lait miet, ba dang shu lait miet mynta ka sngi, in ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka bynta i khunruid jong i Kong Emil, i Elizabeth Shylla, iba dang shu khlad mynta shi taïew, ba in ïoh ïa ka jingsuk ha ka hima jong me ko Trai. Bad khatduh khatwai nga duwai kyrpang na ka bynta i Kong Rejoice Lyngdoh Nongpiur, iban sa tep noh mynta hi ka sngi, iba dei iwei na ki nongwan duwai ba shitrhem bha ha kane ka center duwai jong ngi haduh ba in da ïoh pang. I dang long kaba shitrhem ban wan duwai hangne man la ka taïew. I dei na ka Balang Presbyterian na tei na Mawlai Mawroh. Iba don ar ngut ki khun, iba shait ïalam ïa ki khun ruh barabor. Bad iba la ïai duwai, ïai duwai ha me ko Jisu. Bad mynta pat me la khot noh ïa i sha lade. To pdiang kein Kynrad ïa ka mynsiem ka jong i, ba in ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut. I la long hi kum iwei na ki volunteer jong ngi, ka rukom ïaid, ka rukom ïeng jong i, bad ki rukom ïarap jong i na kawei ka por sha kawei ka por ha kane ka center duwai jong ngi. Ko Jisu, to pdiang ïa ka mynsiem jong i Kong Rejoice Lyngdoh Nongpiur, bad to ai ba in ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Kiba la poi ka novena kaba khyndai mynta ka sngi, kiba don haduh 184 ngut ki kyrteng jong ki, bad ki jingthmu jong ki ki long kumne: ban lait na ka ram, bun kiba pang klong snam, ki longkmie kiba la dap bnai ba kin lah ban kha suk, bun kiba pang thyroid, kiba suk jyndong, kiba pang khlieh, kiba don maw ha u ksang, don kiba pang cancer, kiba kwah ïa ka jingtngen mynsiem, kiba mih nam somut, kiba ktha ka syngkai bad ka kjat, bad kiba don ïa ki jingpang kynthei ha ka met jong ki, bad ki khun samla kiba kwah ban ïoh ki jong ki life partner ki jingim jong ki, kiba kwah ban lait noh na ka kiad, kiba sngew jem rngiew ba kin eh rngiew, bad kiba kwah ban ïoh ïa ka jingkoit kaba pura. Ko Trai Jisu, kine ki dei ki jingthmu jong kine ki 184 ngut. Haba la check ïa ki da ki volunteer jong ngi, ki la shem ba kine ki dei ki jingthmu jong kine ki 184 ngut mynta ka sngi. Ai kein ko Jisu, kumba ki la kiew ha kat une u shang uba lieh, kaba pyni ba katno ki la skhem ka jingngeit, ki la shaniah, ki la kyrmen bad ki la wan man la ka taïew ban aiti lade ha me. Trai Jisu, to kyrkhu kyrdoh kyrpang ïa ki. Ma ki kiba don ha une u shang mynta ka sngi, ym dei ba ki shu phah duwai, hynrei ki la wan ban duwai da lade. Jisu, to peit ïa ka jingngeit jong ki ha kane ka novena. Don kiba la wan ym tang khyndai sien, don kiba la wan na ki lai tylli, saw tylli ki novena. Ki la kut khyndai sien, ki la wan biang sa khyndai sien, ki la wan biang bad me pat, haba me ïohi ka jingngeit ka jong ki, me la ai ïa ki jingdonkam jong ki baroh. Ko Jisu, to isynei ïa kine ki khun ki jong me kyrpang ha kane ka sngi. To ai ba ma ki kin ïoh mad ïa kane ka jingkyrkhu kaba ma me me la ong: Wan sha nga phi kiba shitom bad kiba khia ka jingkit, ngan pynjahthait ïa phi. Pynjahthait ïa ngi baroh ko Trai kane ka step. Siewspah ïa ngi, thaw thymmai ïa ngi, ba ngin ïoh ïa ki jingshait jingkhlaiñ, jingkoit jingkhiah ha ka met bad ha ka mynsiem, bad ba ngin nang lah da shisha ban aiti tang ha me U Blei bakhraw, U Blei uba don bor. Ka Trai Jisu, ha kane ka kjat nga don da shisha ka jingkwah ba me ban isynei ïa nga. Ka Khrist jong nga, ka Khrist jong nga, ka kyrpeng jong nga. Trai Jisu, ryngkat jong nga, nga donkam ïa ka jingktah ïeit ka jong me kane ka por. Trai Jisu, ktah ïa ka jingïeit jong nga, ka Khrist jong nga. Trai Jisu, ïa ka jingïeit jong nga, ha kaba nga donkam ïa ka bor ka jong me. Jisu, ïa ka bor, ktah ïa u sngewbha, ktah ïa u sngewbha, ktah ïa u sngewbha, ktah ïa u kut, ktah ïa ka jingïeit jong nga, nga donkam ïa ka bor ka jong me. Ktah ïa ngi kiba don ki jingpang ha ki bong jong ngi, ha ki khot siew jong ngi, kiba don ki jingpang ha ki khawah jong ngi, ki kjat jong ngi, kiba don ki jingpang, kiba don ki jingïap shiliang, jingpang. Jisu, Jisu, jong ngi, kiba don ha hospital, kiba don ha ICU, Jisu, Ka music ministry, ka kynmaw ïa ka sur. Kaba me la lum, kaba shuwa mynsiem, kaba ki phai sha me da ka jingngeit. Jisu, to peit da ka jingduwai ba jan jan jong ki hajar ngut kiba shong hangne kane ka sngi. Ki hajar hajar kiba don hangne ki ar tylli ki mala. Kiba don shabar, sha ïing ba ngi grotto, sha ka jaka ïasaid, sha podium, kiba don shabar. Jisu, isynei ïa ki baroh, ïa ka jingkyrkhu ka jong me, ka ïa halor jong ki, iwei pa iwei. Ko Trai Jisu, to isynei kiba laitluid, kiba ïoh ïa ka jingkot, kiba ïoh ïa ka jingtngen, kiba ïoh ïa ka jingsuk mynsiem, tang ka bor Blei jong me. Jisu, Khun u David, isynei ïa ngi. Jisu, Khun u David, siewspah ïa ngi, pyllait ïa ngi na ki bor jong ki jingduk baroh. Ngi shaniah da ka jingngeit, tang da ka ksat jingïeit badonbor jong me. Ngin ïa duwai. Duwai ba ka jingaiei jong me, ngi duwai ko Trai, kan ïaid ha khmat jong ngi bad kan bud dien ïa ngi, bad ba kan pynim ba ngin long barabor kiba kloi ban pynleit jingmut ïa ki kam kiba bha. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me, Ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Sa ki Khristan ha Galatia. Phi long baroh ki khun jong U Blei da ka jingngeit. Ko para, ka jingthoh ka la set kut ïa kiei kiei baroh ha ka pop. Namar ïa kata ka la kular la ka jingngeit ha U Jisu Khrist, un ym lah ban ai ha kito kiba ngeit. Te shuwa ba ka jingngeit kan wan, la set kut ïa ngi hapoh ka aiñ. La set kut kat haduh ba da pynpaw ïa ka jingngeit. Te kumta ka aiñ ka la long ka nongsumar jong ngi haduh ba da wan U Khrist, khnang ban duh pynman hok ïa ngi da ka jingngeit. Hynrei mynta ba ka jingngeit ka la wan, ngim long shuh hapoh nongsumar. Namar ha U Khrist Jisu phi long baroh ki khun jong U Blei da ka jingngeit. Naba ma phi baroh ïa kiba la pynbaptis ha U Khrist, phi phong da U Khrist. Ym don Jiw lymne Grik, ym don mraw lymne ba laitluid, ym don shynrang lymne kynthei, namar baroh phi long kawei. Kawei ha U Khrist Jisu. Bad lada phi long ki jong U Khrist Jisu, phi long ki khun ki ksiew u Abraham, ki nongïoh pateng katkum ka jingkular. Ka ktien jong U Trai. Ba U Trai u leh ïa ngi. Hallelujah, hallelujah. Gospel bakhuid katkum u Lukas. Haba u Jisu u la dep ban hikai ïa ki paidbah, kawei ka kynthei na pdeng u paidbah ka la pyrta da ka sur kaba jam. Suk ka kmie kaba la pun bad kaba la ai buiñ ïa me. Hynrei u Jisu u la phai ktien. Kham suk kito kiba sngap ïa ka ktien jong U Blei bad kiba kohnguh ïa ka. Kane ka Gospel jong U Trai. Ki kyntien ka Gospel kin sa ïa ki pop jong ngi baroh. Ka jingpule kaba nyngkong mynta ka sngi kaba la sot na ka lynnong kaba lai ka shithi jong u Paulus sha ki nong Galatia. Ba kren shai kdar na ka dkhot kaba 22 ba la ong kumne. Ba ka jingthoh ka ong ba ka pyrthei baroh kawei ka don ha ka bor jong ka pop. La khum ïa ka bad ka pyrthei baroh kawei ka don ha ka bor jong ka pop. Te hynrei ka jingkular ka long ba u Jisu un sa wan sha kane ka pyrthei bad un sa pynlait lut ïa ngi na kata ka jingteh jingkhum ka bor jong ka pop. Ma nga bad ma phi ba don hangne mynta ka sngi ngi la long kiba laitluid. Ong ka jingthoh bakhuid da ka jingngeit bad da ka baptisma. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Shuwa ban wan ka jingngeit la khum lang ïa ngi hapoh ka aiñ. Ka aiñ jong u Moses, ka aiñ jong ka balang, ka 10 hukum, la khum lang ïa ngi ïa ka aiñ. Haduh ban da wan ka jingngeit. Da wan ka jingngeit ngi la long kiba laitluid bad u Khrist u dei u nongsumar jong ngi. Haba ngi la don ïa ka jingngeit ha u Khrist, u Khrist u dei u nongsumar jong ngi. Ong kane ka jingthoh bakhuid kaba ngi ïohsngew mynta ka sngi. Te kane ka jingkylli jong nga ïa phi, katno ngut na pdeng jong ngi ba don hangne ba la ïoh ïa kane ka jingngeit? Kata ka dei ka jingkylli. Nga khlem kylli katno ngut ba la ïoh baptisma. Katno ngut ba la ïoh baptisma. Hynrei nga kylli ïa phi, katno ngut na pdeng jong ngi ba la ïoh ïa ka jingngeit ha u Khrist? Nga dang nud ban ong ïa phi, nga tharai 1% na pdeng jong ngi ba don hangne ba ïoh ïa ka jingngeit ha u Khrist. Ba ïoh ïa ka jingngeit ha u ban ong ba dei tang ma u, ngan da ïap ruh nga ïap ha ka jaka jong u. Da nga koit nga long kumno kumno ruh, nga ngeit beit tang ha u Jisu. Ngam ngeit shuh ne kiei kiei baroh pat, nga ngeit beit tang ha u Jisu. Nga tharai tang 1% na pdeng jong ngi kiba don kum kane ka jingngeit. Baptisma te ngi la ïoh. Baroh ngi la ïoh baptisma, dang ïoh balang Katholik ngi ïoh, balang Presbyterian ngi ïoh, balang Presbyterian, balang U Blei, balang Baptist, balang Fellowship ngi ïoh baptisma, hangno hangno ngi ïoh baptisma. Te hynrei ka jingngeit, ka jingngeit kaba skhem, ka jingngeit kaba don na ka dohnud ka jong ngi ha uta u Jisu, u dei u nongsumar jong ka jingim ka jong ngi. Lada phi la long ki khun jong U Blei, kiba da ka dohnud ka mynsiem, ka jingmut jingpyrkhat jong phi, phin sa don ïa kane ka jingngeit. Bad kane ka jingngeit kaba ma ngi ngi don ha U Jisu, ong ka ktien U Blei, nga pule biang na kane ka ktien U Blei, kiba don ïa kane ka jingngeit ha U Jisu, ki la phong da U Jisu, bad kim don shuh kano kano ka jingïapher. Khlem don jingïapher. U Jiw, u Grik, u Khasi, ngi ïalong kajuh. U mraw, uba laitluid, ne uba duk, ngi ïalong kajuh. Shynrang, kynthei, khyllung, khynnah, kat kiba don kane ka jingngeit ha U Khrist, ngi ïalong kajuh. Baroh ngi ïalong kawei ha U Khrist. Haleluia. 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 Para Khristan ba ïeit, na kata ka daw wat ju ong re ba nga la ïoh baptisma nga sngew sarong. Nga sngew sarong ba nga la ïoh baptisma, wat ju ong re kumta. Namar ka baptisma baroh ïa ïoh lut. Hynrei pat bad ka baptisma kaba nga la ïoh, nga ïoh ïa ka jingngeit ha U Khrist. Ba U Khrist marwei u dei U Nongpynim jong nga. U Khrist marwei u dei U Blei jong nga. U Khrist marwei u dei na dong sha dong ha ka jingim jong nga. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Bad lada U Khrist u dei na dong sha dong ha ka jingim jong phi, ki kam phylla kin jia man la ka sngi ha ka ïing jong phi. Ki kam phylla man la ka sngi kin jia ha ka jingim jong phi, bad phim donkam ban ong, la shibit da leh ngam don khaw re ban shet. Kane ka Christmas ka ban wan, ngam don pisa re ban pynthied jaiñ thymmai ïa ki khun jong nga. Phim donkam re ban khuslai shuh ïa kita baroh, naba U Khrist un sa pyndap lut ïa ki jingdonkam jong phi baroh ha ka met bad ha ka mynsiem. Lada phi pang, lada phi jynjar, lada phi sohsat ruh, phim donkam shuh ban khuslai. Naba U Khrist u la don ha ka jingim jong phi. La suk, la shitom, la duk, la riewspah, la phi koit, la phi pang, U Khrist u dei ka jingim ka jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Dei para Khristan ba ïeit, nga ong ïa phi da shisha, ngi baroh ngi dei ban don ïa kane ka jingngeit ha U Khrist. Kumba kane ka ktien jong U Blei ka ong, ma phi baroh kiba la ïoh ïa ka jingngeit ha U Khrist, phi la phong da u, sngap. Phi la phong da u, ka mut ngi phong ïa U Khrist hi ha ka jingim jong ngi. Ki briew ki peit ïa phi bad kim ong shuh re Babu Boni, Kong Bernice, Babu Thaba, Sar Pynhun, Babu Phieng. Kim ong shuh re kumta. Ki ong ne, ne Bah Phieng dei U Jisu phi. Sniew ka mait, ki briew kim ïohsngew shuh re ïa U Jisu ruh, u Bah Phieng u pynïohsngew ïa U Jisu. Mynne shiphang ong, nga don shapoh ym ïohsngew shuh re ïa u ruh. Nga ong ïa ki khynnah sha ki duwan, khie dkhot ïa u Bah Phieng. Shano te Bah Phieng la leit? Nga leit ka khot. Mar ïa wan Bah Phieng ïa ong ïaroh ïa U Trai, la ïohsngew biang. Hi? La ïohsngew biang, Trai mynta phi ïohsngew biang shabar. Te ngim ïohi shuh re ïa u Bah Phieng. Ngi ïohi pynban ïa U Jisu namar u la dap da ka Mynsiem jong U Jisu. Kata ka Mynsiem jong U Jisu ha u ka dei ban shakri ïa ki hajar ngut ba don mynta ka sngi. Kiba kwah ban kylli ïa u Bah Phieng sa kylli ïa u Bah Phieng. Bah Phieng, phi ïoh tulop katno, ai tulop Phadar ïa phi, sa kylli mo. Sa kylli katno ai tulop Phadar ïa phi, sa ïathuh u Bah Phieng ïa phi. U Bah Phieng, ka tulop jong u Bah Phieng ka dei tang ka jingngeit ha U Jisu. Sa kylli ïa Babu Boni, uba dei u officer jong ka Soil Conservation Department. Kylli ïa Babu Thaba, uba dei u president jong ka Khasi Jaintia Fishing Competition ha ki por kiba mynshuwa, bad mynta u dei u businessman. Kylli ïa i Sar Pynhun, ba dei u officer in charge jong ka Sohra Phi kiba wan Sohra phi sngewthuh bha ïa i. Lada kylli kine ki samla jong i, Kong Bernice, i ba hep jong i, ïa phi te ngam ïohi shuh, risto la bun ïa shuh i tang ki khlieh. Te ka daw nga peit tang hangne. Lane kylli sister jong i, kylli kine ki babu jong i ba don hangne, ki miss jong i, katno kine ki ïoh tulop, sa kylli ma phi mo. Sa kylli ma phi katno ki ïoh, phi ïoh tulop phi babu, ba nga i phi shet poi nyngkong nyngkong hangne, ba phi mih ruh khatduh khatduh nangne. Bad ka poi nyngkong, bad ka mih khatduh, katno ai tulop Phanar ïa phi, sa kylli ïa ki. Nga ong ïa phi ba nga nud ban ong, tang ka jingngeit ha u Jisu. Tang ka jingngeit ha u Jisu. Bad ka la pynkylla ïa ka jingim jong ki bad la bad. Na ka jingim kaba mynshuwa, na ka jingim kaba rim, na ka jingim kaba ki la ju im kum ki riew pyrthei, ki la kylla long ka dur jong Jisu na ka bynta jong ngi baroh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Dei kane kaba ka ktien jong U Blei ka ong, ym don jingïapher shynrang ne kynthei, ym don jingïapher Grik ne Jiw, ym don jingïapher ba laitluid ne mraw, ym don jingïapher ba duk ne ba riewspah, namar ngi ïa long kajuh, ngi la phong ïa U Khrist ha ka jingim jong ngi. U Khrist u don ha ka mynsiem jong ngi. Kane ka jingpule ka long kaba jylliew haduh katta katta na ka bynta jong ngi. Lehse phi khlem sngewthuh ba pule ïa i bah mynne. Te hynrei nga pat nga la dep underline lut hangne ban shim ïa ki mat kiba kongsan bha ba ka jingphong jong ngi ïa U Khrist da ka jingngeit, ngi don ïa U Khrist ha ka jingim jong ngi, bad kane ka dei ka jingïoh pateng ïa kaba U Blei u la kular ha ngi, ba ngi long ki khun ki ksiew jong u Abraham da ka jingngeit. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ka gospel mynta ka sngi ka lyngkot bha. Bad ka don tang ar tylli ki dkhot na ka gospel jong u Lukas, ka lynnong ba 27 bad ba 28. U Jisu u hikai ïa ki paidbah. Bad katba u dang hikai ïa ki paidbah, kawei ka kynthei kaba ka peit ïa u Jisu, i mat ka la sngewthuh ba une te um dei shuh re u riewpaid. Ne u Jisu te i la dei ba pawnam phi. Haba kren ma u baroh khoit ïa sngap lut ki briew. Bad u kren ruh tang ïa ka pasoh jong ki soh sap Blei. Te kumta kawei ka kynthei ka ïeng jot da ka jingshlur na pdeng uta u paidbah bad ka ong, suk ka kmie kaba la pun bad kaba la ai buiñ ïa me. Ka ïeng jot bad ka pyrta. Namar ma ka ka sngewthuh te kum ka kmie. Katno ki kmie ki kmen haba ki khun ki leh bha. Katno ki kmie ki sngew sarong haba ki khun ki leh bha. Kum ka kmie ki sngewthuh, ka ïeng jot na pdeng kita ki kynthei ba bun bad ong, suk ka kmie kaba la pun bad la ai buiñ ïa me. U Jisu pat da ka sur rangbah u jubab ïa kata ka kynthei, ka dkhot kaba 28 bad u ong, kham suk kito kiba sngap ïa ka ktien jong U Blei bad kiba kohnguh ïa ka. Kham suk kito kiba sngap ïa ka ktien jong U Blei bad kiba kohnguh ïa ka. Ha ka jaka ba un sngew khlem u ong, oh, hooid, ka i mei jong nga i Maria Theisotti, ne i mei jong nga i la sngewkmen bha. I la sngewkmen ba nga la leh tipsngi, ba nga la leh bha. Mynta nga la dei u samla ba nga lap ha ka pyrthei. I mei jong nga i la sngewshoh bha. Bad da dei ma ngi trai la kumta. Te hynrei u Jisu u jubab tang khyndiat. Kham suk, u ong, kito kiba sngap ïa ka ktien jong U Blei bad kiba kohnguh ïa ka. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Balei nga ong ïa phi ïaroh ïa U Trai? Namar ba ma ngi ruh ngi sngap ïa ka ktien jong U Blei mynta ka sngi. Dei ne em dei? Ma ngi ruh mynta ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat, ngi sngap ïa kane ka ktien jong U Blei kaba ai jingim ïa ngi. Bad ngin leit phai ruh nangne da kaba rah ïa kane ka ktien jong U Blei. Ngin sa pdiang ïa U Jisu ka dohnud na ka dur jong ka Eukharist bakhuid, bad ha kajuh ka por ngin rah ruh ïa kane ka ktien jong U Blei ba suk ma ngi pleng kiba bat ïa ka ktien jong U Blei, kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Te kiba ïoh ïa kata ka ktien jong U Blei, ym dei ruh tang kito ki briew 2000 snem kiba U Jisu u la ïalap ïa ki, hynrei ma ngi ruh mynta ka sngi ngi shahshkor ïa kane kajuh ka ktien jong U Blei, bad ma ngi ruh mynta ka sngi ngi ïoh ïa kata ka jingïaroh jong U Jisu. Balei? Namar ba ngi sngap bad shahshkor ïa ka ktien jong u, bad ym dei tang ba ngi sngap bad shahshkor, U Jisu u ong bad kiba kohnguh ïa ka. Ka bynta kaba ar ka long kaba donkam bha. Ban sngap, te kiba ïaid sha surok ruh ki ïa sngap. Ban sngap, kito kiba don shabar ruh ki ïa sngap. Kiba don kylleng sawdong ki ïa sngap. Hynrei ban shahshkor, ban shahshkor ka long kaba eh. Ban shahshkor ka long kaba eh. Para Khristan ba ïeit, nga ong ïa phi, ym dei tang ba ngin sngap ïa ka ktien jong U Blei, ngi donkam ruh ban shahshkor. Bym dei tang ban shahshkor, khadduh khadwai ban kohnguh, khadduh khadwai ban leh ïa kaba U Blei u kwah ïa ngi ban leh. Te ha kane ka por, kaba nga kwah ban ong ïa phi, ka long kaei kata ban leh ïa ka mon jong U Blei. Ban leh ïa ka mon jong U Blei ka mut ba ma ngi ngin kohnguh ïa kaba ma u kren ha ngi. Ka Jingthoh Bakhuid ka kren bun tylli ki jingkren lyngba U Jisu. Te hynrei ma ngi ngi sngap, ngim ju kohnguh re. Ngi sngap, ngim ju leh re ïa kaba U Jisu u kwah ïa ngi ban leh. Ban pynsngewthuh ïa kata ngan ai ïa phi da i nuksa. Ha kawei ka sngi uwei u khynnah bapli ba khynnah khunswet, bym don ïing bym don sem, u bym tip shano ban thiah, uba shu thiah kat shaba lap kat shaba shem. Te u ong mynta ka miet te ngan leit noh shano, u ïohi kawei ka ïing mane. U ong, oh, ngan leit thiah noh te hapoh ïing mane, u ong. Ngan leit thiah te hapoh ïing mane, namar te ka ïing mane ka dang plie. Ngan leit thiah noh te hapoh ïing mane. U la leit sor hapoh ïing mane, ym don briew shuh, mut ban leit thiah noh hangta bapli, ym don jaka thiah shano shano mo. Khunswet bapli, ym don ïing, ym don sem. La leit shata shapoh ïing mane. Da la dap shibit 7 baje, pastor u la leit shapoh ta ka ïing mane ban leit khang noh kumur ju khang. Rah shabi. Te shuwa ban khang, pynmeh ki light ban peit, ïoh don ki shon noh, ïoh don ki nongtuh, ïoh don ban ksew, ban beh noh shabar baroh khoit, ban khang noh ka ïing mane. Te u pynmeh ka light, u check. To khynnah ba la thiah kyndit. Kyndit nangta. Ah, pastor u ong, eh khynnah, la dei por khang ïing mane. Mih noh, mih noh. To khynnah u ong, pastor, nga ngam don jaka te ban thiah, nga u thiah noh hangne. To pastor u ong, eh, phi khynnah la isynei, to khynnah, ym long re ban thiah hapoh ïing mane. Ym long re. To sa pynphone ma nga, u ong. Shapoh Ri Phareng te, sha don kito ki one night dormitory, kiba ki briew ki bym don jaka thiah ki lah ban ïaleit thiah. Te u pastor u ong, to sa pynphone ma nga ïa kine ki one night dormitory. Te u la phone sha kawei ka dormitory, jaka ba thiah ki briew, ruh ym ïoh, kawei ruh ym ïoh, kawei ruh ym ïoh, la dap lut ki briew. Te kumta u la phone shi phone kumta uta u khynnah bapli. U la sngewrem pynban ba um ïoh jaka thiah, bym don ba pdiang shuh, khlem don, la dap lut ki jaka. U ong ïa u pastor, pastor, ne ne, khublei shibun mo pastor ba phi la pynphone ïa nga. Bad u leit noh. U jah la ka jah noh shato shapoh ka jaka kaba dum. U la leit noh, ki la leit ka lynti la jong ban leit wad jaka thiah shawei pat. Pastor u khang noh ka ïing mane, ka tala kaba heh. U la poi ha ïing, ban da la poi ha ïing, ka ïing jong u ka jan senda ka ïing mane hi, poi ha ïing ka thuh ïa ka lok, u ong, ni tymmen mane, don phi wei khynnah, shuwa ngan khang ka ïing mane, don u tu, u don u khynnah, um ïoh jaka thiah, u thiah ha ïing mane, Nga pyrshang pynphone sha ki dormitory kylleng kylleng la dap lut. To khynnah bad u shu ai khublei ïa nga, u pastor khublei shibun ba phi la pynphone, bad u phet noh. Shuwa ba ngan ong ïa u la phet noh. Ka lok ka ong ïa une u pastor ka ong, me te me uba bieit ba sngein shisha ka ong ïa u. Me te la bieit ba sngein shisha. Balei mem ïalam re hangne hapoh ka ïing jong ngi? Balei mem ïalam? To kamra kaba don ar tylli lai tylli kaba guest room jong ngi, kaba ngi shait buh ïa ki briew kiba wan ban thiah. Ki para pastor ne ki paralok jong ngi, kiba ha ïing ha sem jong ngi, ar tylli lai tylli to ki guest room. Balei mem ïalam ba um thiah hangto? Ani u pastor u la sngewmong ka mynsiem. U la sngewmong ka mynsiem ha ka jingong jong ka kurim jong u ba me te me la dei uta sngein shisha. Bad hangta u ong, hooid kein, ka ktien jong U Blei ka khlem rung re ha nga, u ong. Nga ïalap ïa ka ktien jong U Blei man la ka taïew. Hynrei ka ktien jong U Blei ka khlem rung re ha ka dohnud jong nga. Bad phi pat phim ju ïalap, u ong ïa ka lok. Phi pat phim ju ïalap, tang ba ka ktien jong U Blei ka la rung ha phi. Ka ong aïu ka ktien jong U Blei mynta? Kham suk kito kiba sngap ïa ka ktien jong U Blei bad kiba kohnguh ïa ka. U pastor u sngap, u hikai, u ïalap tang ba khlem rung re ka dohnud jong u. Ka lok pat ka sngap bad ka kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, ka ong, balei mem ïalam ha kine ki kamra jong ngi ban pynthiah ïa uta khynnah bapli? Ma nga bad ma phi ruh ngi lah ban long kumjuh. Ngi shahshkor ïa ka ktien jong U Blei man la ka sngi. Ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 25 ka ong kumne: Haba nga thngan phim shym ai bam ïa nga, haba nga sliang phim shym ai dih ïa nga, haba nga long mynder phim shym la khot ïing ïa nga, haba nga lyngkhuid phim shym la pynkup ïa nga, haba nga pang nga shah set byndi phim shym la wan jngoh ïa nga. Pule shi pule Gospel Mathaios lynnong 25, ka dkhot 31 ter ter haduh 46. Pule man u snem, ïohsngew man ka por, tang ba shu ïohsngew rung nangne mih shane. Ym ju leh re, ym ju kohnguh re ïa ka ktien jong U Blei kaba kren ha ngi man la ka sngi man la ka por. U Jisu u ong kumno? Ym dei re i mei jong nga ba suk marwei ba i la pun ïa nga, ba i la ai buiñ ïa nga, em. U Jisu u ong, suk kito ki longkmie, suk ki longkpa, suk ki samla, suk ki khynnah ruh kiba sngap ïa ka ktien jong U Blei bad kiba kohnguh ïa ka. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ha kine ki sngi kiba mynta ka social media ka pyni ha ngi shaphang uwei u briew ba kyrteng u T Raja, Mister T Raja. Rah kti katno ngut kiba la peit ïa katu ka YouTube. T Raja, wei ar lai. Lai, rah kti, rah kti kiba la ïohi katu ka YouTube T Raja. Lai. Saw. Saw, tang saw ngut, katno paidbah. Tang saw ngut ki la ïohi ïa u man Mister T Raja. Ka social media, ki lad pathai khubor jong kine ki sngi, ka pyni ïa u Master T Raja. U khynnah uba la shah beh na ïing na ki kmie ki kpa, namar ka ïing jong u ka dei ka ïing hi-fi, ka ïing kaba ki briew ki long kiba don burom. Une u khynnah u T Raja, naduh ba u dang rit u la ngat ha ki paralok kiba sniew. Ngat ha ki paralok ba sniew, bad ïa dih kiad, dih kynja, dih laiphew jait, bad im jingim pathar. Naduh ka rta ba u dang rit. U dang shong tang standard 3, class 3. Bad u la ngat ha ki paralok. Bad haba u la ngat ha ki paralok kiba sniew, namar ba ki kmie ki kpa ki sneng shi sneng, u T Raja pat tam sneng shi tam sneng, ki kmie ki kpa ki ong, kham bha ba men ïap noh ma me. Kum ïa me ban kam khun ha ka ïing jong i la long ka jingjam burom. Khie me phet noh. Ki beh ïa u na ïing, phet noh. Te u la beh te u phet. U phet na ïing. Da u la phet na ïing, um don jaka shuh ban leit shano shano. Kata ka jingphet na ïing ka la pynlong ïa u ban pyrkhat. Bad ka jingpyrkhat jong u ka long, ani nga shah beh na ïing, nga dei ban kylla noh ka jingim. Ngam dei shuh re ban ïakynduh ïa ki briew kiba sniew, kine ki paralok jong nga kiba pynjot ïa nga, kein noh ngan ym kynduh shuh ïa ki. Bad u ong, u hero jong u dei tang u Jisu. Hero jong u dei tang u Jisu, bad u ong, u Jisu u map ïa ki nongpop. Nga ruh nga dei ban kylla kaba mut noh. U Jisu u khot ïa ki briew kiba sniew sha u, nga ruh nga dei ban kylla kaba mut noh. Bad kumta u la kylla kaba mut. Bad kumta, ha kata ka jinglong khynnah jong u, u la kylla kaba mut, bad u la long nongñiah auto rickshaw. Haba u la samla, u la kylla long nongñiah auto rickshaw. Ynda u la kylla long nongñiah auto rickshaw, u la ïohsngew shaphang ka Mother Teresa. Namar u la ju ïoh jingïarap na ka ruh. Ka la isynei ïa u, bad kumta ka jingim jong u ka la long fascinated bha da ka jingim ka Mother Teresa. Bad kumta u ong, are, lada ka Mother Teresa ka lah ban ïarap ïa ki briew kiba jynjar, nga ruh da nga dei ma kane tang u nongñiah auto rickshaw, nga ruh nga dei ban ïarap ïa bun ki briew. Kumba leh ma ka. Bad u la ïoh mynsiem da ka jingleh jong ka Mother Teresa. Bad bun ki briew ki la ithuh ïa u namar ba u la long uba bha, uba sbun. Haba ki briew kim don ïing u khot sha ïing la jong. Haba ki briew kim don jaka sah u khot sha ïing la jong. Don ki briew kiba duk u ïarap ïa ki. Don ki briew kiba jan ïap kim don hapoh surok, sha dkhar phi tip kumno ki briew ki thiah ha railway station, kumno ki briew ki thiah hapoh pavements, bad kumta ter ter, u la don ka auto la jong, thep ïa ki ha auto, u ïalam sha ïing. Ka ïing jong u ka long congested, um dei u briew ba riewspah. Hynrei suki jai U Blei heh, bad kumta bun ki briew ki la don ha kata ka ïing jong u. Mynta kumne don palat 3000 ngut ki briew kiba don ha ka campus ka jong u. Palat 3000 ngut ki briew kiba don ha ka campus jong u hapoh Karnataka, dei na hapoh Karnataka. Bad u ong ki briew ki ïap man la ka sngi hapoh ka ïing jong u. Bad ki khot ïa u Small Mother Teresa. U Teresa barit ki ong. Mynta hapoh Karnataka ki ong, u dei u Mother Teresa barit une. Mother Teresa ka leh baroh kawei ka pyrthei mo, te ma u pat nang hapoh Karnataka state, hapoh district jong u, ki ong une u dei Mother Teresa barit. Bad ïa u la ju tip kum u Auto Raja. Ka kyrteng jong u dei T Raja, te hynrei ki briew ki ong u Auto Raja namar u ñiah auto. Auto mo, te ki auto rickshaw, u ñiah auto, ki tip lut baroh baroh, u Raja aïu, Auto Raja. Phim don jaka, leit sha ïing Auto Raja. Oh, phi la jan ïap, leit sha ïing Auto Raja. Oh, phim don pisa ban leit shim dawai, leit sha ïing Auto Raja. Un sa ïarap ïa phi. Bad ha kine ki sngi, ju ïoh Pepsi. Raja shuwa ban ïap ki ong, ngi kwah dih Coca-Cola. Raja shuwa ban ïap ki ong, ngi kwah bam soh apple. Ngi shait ïohi shabar ki riewspah ki bam soh apple. Nga kwah ban bam soh apple. U ong ka lok jong nga bad ki khun jong nga lai ngut ki bun kam ban pynsum ïa kine ki tymmen ki bym ju don ba pynsum. Ba dap da ka ksiew, bad ba dap da ka jingjakhlia ban ai jaiñ thymmai ïa ki shuwa ban ïap. Bad une u Auto Raja u ong, U Blei u la ktah ïa ka jingim jong nga ban leh ei ei na ka bynta jong ki. Bad u ai ka jingkren ïa kato ka sngi kaba u ïoh award, dang mynta hi ki por. U ai ka jingkren bad u ong, ma nga ka lok bad ki khun jong nga la lai ngut, ma ngi ngi la rai ba ngin ym phet shuh re na kato ka colony jong ngi. Ba ma ngi ruh ngin ïap hangto hi, bad ngin im bad kito ki briew kiba duk kiba suk, ngin ïarap ïa ki katba ngi lah. Ngim kwah shuh re ban leit shawei ban shna ïing da kawei, namar ka dei ka jaka kaba U Blei u la ai ïa ngi, ngi kwah ba ngi la rai ban ïap noh hangto hi, ha kato kajuh ka jaka. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Mynta ka sngi U Blei u dei ban jied shibun ki ti raja lane ki auto raja na pdeng jong ngi, shynrang bad kynthei. Mynta ka sngi U Blei u dei ban jied shibun ki Mother Teresa na pdeng jong ngi mynta ka sngi. Mynta ka sngi U Blei u dei ban jied ïa phi ba phin long ki briew kiba kham pher ban ïa kiwei pat. Haba U Blei u kyrkhu ïa phi, phi ruh ai lem ïa kiwei. Phi ruh ai lem ïa kiwei, phi ruh ïarap lem ïa kiwei. Kaei kaba U Jisu u kren lyngba ka gospel mynta ka sngi, Lukas 11:27 khamtam 20. Ki briew kiban kohnguh ïa ka ktien jong U Blei bad kiban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. 382, na lyngkha step u soh bad ka dong. Te duwai ko hynmen ko para ko pyrsa shynrang bad kynthei ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang mo ha khmat U Blei Kpa badonbor baroh. Ka jingkñia na phi jong phi, na bynta ka ïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh. To pdiang ko Trai ki jingduwai jong ki riewngeit jong ngi, lem bad ki jingtyrwa kñia jong ki, khnang ba lyngba kane ka jingleh niam da ka jingriewblei ngin lah ban jam sha ka burom jong me sha bneng. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shisha ka shong hok bad ka dei. Ka long ka riti jong ngi bad ka jingpynïaid ïa ngi ha man la ki por bad ki jaka, ban ainguh ïa me ko Kpa bakhuid. Lyngba U Khun ba ïeit jong me U Jisu Khrist, uba long ka ktien, ïa kaba me la thaw ïa kiei kiei baroh, ïa uba me la phah sha ngi kum u nongpynim bad u nongsiewspah, uba la long da U Mynsiem Bakhuid, bad ïa uba la khan na ka jingsngewthuh, katba u dang pyndep ïa ka mon jong me, bad pynïoh ha me ïa u paid bakhuid. U la pdiang la ki kti ba u la shah shitom, nangbah u bthat noh ïa ki saiteh saikhum jong ka jingïap, bad ba un pynpaw ïa ka bor jong ka jingmihpat. Te namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid baroh, ngi pynbna ka burom jong me, katba da kawei ka sur ngi ïarwai. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi bad da ka bor jong U Mynsiem jong me, kum ka umjer kaban hiar halor jong ki, ba kin dup ka la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Khun jong me, U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, u la kyrkhu, u la kdiah, bad u la ai ha ki, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran bad u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Jingmaïa jong ka jingngeit. Ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi la ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ka met bad ka snam jong u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la pynreng ha satlak ka pyrthei, bad to pynshna ïa ka ha ka jingïeit ryngkat u Pope Francis u Kpa Bakhuid jong ngi, u Victor Lyngdoh u Archbishop jong ngi bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai jong ka khmat jong me. Bad to pdiang khamtam ïa ka mynsiem jong i Kong Rejoice Lyngdoh Nongpiur, ba in ïoh mad ha ka hima jong me ka jingsuk kaba shi junom, kumba i la phla ïa la ka jong ka jingngeit, bad i la im ban shakri ïa me ha la ki khun ki kti bad ka ïing ka sem. Bad ïa ki mynsiem baroh kiba la khlad noh kiba ngi duwai mynta ka sngi, to pdiang hun ïa ki ko Trai sha ka hima jong me. To kyrkhu kyrdoh bad to isynei kyrpang ïa kiba rakhe ka sngi kha jong ki mynta ka sngi, bad ïa baroh kiba donkam kyrpang kiba ngi la tyrwa sha me. To ai ba da ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti Bakhuid kaba dei ka kmie jong U Blei, da ka jingïasaid jong ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, ban ïoh ïa ka jingkyrkhu bad ka jingïarap kiba ngi donkam ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, tad haduh ba ngin poi sha ka jingim bymjukut, ha kaba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u lem baroh bad ha u, ka long ïa me U Blei Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Pat ko Trai na ki jingsniew baroh, ha ki jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsah ha ki sngi jong ngi. Nang bad ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ko Trai Jisu Khrist, me la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei to peit ïa ka jingngeit ba skhem jong ka balang jong me. Bad to ai ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Ka jingsuk U Trai kan don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingïeit, ka jingsuk jong U Trai ka don bad phi iwei pa iwei. Shalom, jingsuk nga ai ha phi, ong U Jisu. Shalom, jingsuk nga ai ha phi. Ai ba ma ngi ruh ngin long kiwei pat ki kti rajak ha ka jingim jong ngi. Ngi ruh ngin ai ka jingsuk sha kiwei pat. Lehse ngim don spah, ngim don hajar ban ai kiwei. Hynrei ngi don ka khmat ba phuh samrkhie. Ngi don ka kti kaba kloi ban ïarap, ban ïa ai khublei markylliang. Da ka jingkmen na kane ka por ngin ïa ai lang ïa kane ka shalom ka jong U Trai. Da kaba ngi phai sha ka diang bad sha ka mon, ba ngin ïa ai jingkhublei jingsuk da ki khmat ba phuh samrkhie. Ka jingsuk bad phi. Don langbrot u khlem jong U Blei, uba kit noh ki pop ki sang jong ka pyrthei. Suk ma phi iwei pa iwei kiba la shah khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban wan rung ha ka ïing jong nga, hynrei shon tang ïa ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa ïaid. Da khmat ka burom bakhraw jong me ko Trai, ba kumba me la bsa ïa ngi da ka met bad ka snam kaba kyntang tang, to pynlong ruh ïa ngi ban ïoh bynta lem ha ka jinglong Blei jong me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Wat ka jingkyrkhu kyrdoh U Blei ba don bor baroh kan ïaid halor jong phi. U Kpa, U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk, ka mar ka la wai. Ngi sngewnguh ïa